Angai hakum ke Singapura, ngidon ke jing kawa, bangidon ke jing community, ya ke kubon ke hati ke jumlai, ke banyak hab, bat ke jing kendu, bagi jing siam ke jongpi, tengai je kai ke bang alapan kre, ke nerap ban syakri api hak kata ke benta, ngiem hak di kipor ke ba, kipor ke ba ngisung tuh, dan shibun ke jing kuslai, dan shibun ke jing perkhat, dan shibun ru ke jing wak bantip ya ki eke ba kumnu kaktian ke jongblai ka keren hage bidai bat ke ni ke jing kendu jongi hage ni ke situation ke jongi angai nei ta kaktian ke jongblai hi ke bala ban ai ke jubab bat ke bala ban ai ke jing tingen jingi haki por baro ni em ha ke pertai ke ba ni sya hertma hagi babun kiliang bat kani ka kta ya ke jim ke jongi Hashwa ya kaba yin pai syakamat syaka subjek hakani ka singi ka bomenta ako aban ai pi shwa ki update ti kabdai ki update by day bat u covid-19 dai ki update by day bat ki jingja ha ka perthai ka bomenta te ngasutunat ban sengap ban pe ki khubor saudong jongi nalor ki jing puli ki kot ke ji sengap ki video ke ji sengap ki ji kai ha ga be dei bat kumnu kane kawan ra ane kumnu kane ka don jing dei bat ka alam sha ga be dei bat ka jinget ka jonga ba jong pi kum kinong buat ki jong Jesus Christ ni em ha ka por ha ga ba an ong biang ni sha herma ha ki babun pha ki jing tip bong ha ka tien English, we are bombarded with so much of knowledge. Deki jingtip ke bangi yo hamtam hai kini kisi mengkeren sepang kilat jingtip kilat patai kubor kidan be hakikti ke jong abat ke jong pi. Kabaro na preng jongi ngidan lagi jong ki tiar gitar ke bangi la bani I deki khmat ke jongi. Te liba kini ki jingtip bangi yo mo ni ba kini ki tiar teknologi ka bangi don teng habal abun bha ka jingtip habal abun bha ka jing yo I lagi khmat ka jongi kapolong yang ngiru bangin perkhat kapolong yang ngiru bangin kuslai kapolong yang ngiru teng bangi la ban artien ru tumnu kan ublai ubadap daga jingi ublai ubala khular rengi sepang kijing bah bekijing kerku ngin ya kendo ya kebekum gini kijing ha ka perthai ka bangi em ngaro ko abanora ni ko por kini ki update ha ka bede bat kijing ja ke baja saudong ha ka perthai ko mta tang ha kini ka sistem ini I ki ki baja but ngagit ka tin jublai kam sim la kren tang ba ka syukran hari ka kren ki ki ban salong ki ban saja bat ki long ru menta ko bangi I ha ka jing tho jong ka tien ko jong blai ha bangi kren sepang ha bangi pe kubor ha bangi pe ha ki YouTube ha bangi pe ha ki TV ko jong pi ki mobile ko jong pi pin I ba ka don ka jing sha penjot ka jing sha penjulor te ki bor jong ka mariang kum ki jing slei ki bangi la ban I ha ka Europe kiri ki bala ya saprang ba kiri ki balong develop mo ki bam ju perkhat ba kenja dei hagari Germany hagari Belgium hagari Italy hagari Holland wat hari India hari China hari South America dei kini kiri ki sya penjulor hagaji sei ka ba sirkai ba ki bang I hagini ki khendiat sngi ki khendiat banai ki balaya I jingja jong ki jing khnyo jumai hagi bon ki jaka ha California ha Alaska ha ri Japan ke jingja khnyo jumai ki ong manla namdei manla ka minute ru manla ka kenta ki don ki jing khnyo jumai ki baret bat sekiwei ki bon ba ki jaka ki lom iding ki bethai ha ka ri Philippines
hari Afrika, hari Itali, ka jingshit terha ka basirkai ka bampat juja hakini giri kiba tap da kayor, batap da utha ila omlut hakari Siberia, hakari Canada, bat hakari Amerika. Long baka jingshit terha kabal se wat kari India jongi kabal Jumat ka jingshit ru mla abang New York. Ba kapai hado ki sabusan hado sanpau degree Celsius ka jingshit terha jong ka perthai. Kejing peluk jengki Klau, hari Kanada, hari Amerika, hari Turki, hari Lebanon. Nang da kejing benas pangki thama, kejing ikat at banelek thama, hapadeng jong kiri, kari Afghanistan, kari Syria, kari Lebanon, kari Israel, kari Iran. Bat kadanru kejing ma haka perthai menta, bayo le se kan ke kathma, hapadeng kari Amerika, bat kari China, bat ka Russia ru haka jokopon. Nada kidan kijing obsnam kijing ele kidan kijing lute hagari South Africa kidan kijing peniap wadi presiden jongkari hagari Haiti Tunisia kidan kijing krumar hagari England nama bala pelai lu jeki naki rule naki kendon naki restriction bede bat uniu COVID-19 kidan kata kijing yaptem kadem snew hagari Yemen hagari Madagascar haki babon kiri jongkari Afrika namar kejing keduk ya kabam kadi kadanru kada kejing pecistam ya ki Kristen haki babon ki jaka khamdam hakiri Islam hakiri basansya dakari Muslim ki Kristen kimnot bankren kanu ka kentian ka persya ya kaniam Muslim bat ki im daga jingret musim wat hari India ru kadan kejing pecistam ya ki Kristen kejing yomben ya ki beret ki beria nalor jangata ngi iru kejing Kim baga jingjar ka bedai bat uni pandemik nangta bedai bat ka bakta e jing sngo jing brio ka bakta e jing perkhat jing brio ka ba long bat ka baman hai kini kisi ka bamta kini kita ki update sama ko abanora hapdeng jongi hagari kapor bangin sutho pe namara bangi pet saudong jongi habangi pet saudong jongi ngi sngo ba kani imat kadai kata kapor ka bakut no jong kia kadon kecik berkat kebahangi ong imat kan ni keladai kepor kabakut no jong kia nata apa pipet lele ya kecik hikai ke pi bagi rong mentah ki internet ki balang kaleng ke pertai kemio ban pelong jeseng kombangi long bagi rusane ba kemio ban pelong jeseng khap long kombangi long bagi na kini kirensan ne bagi internet ke bagi penpai ya ka gospel keleng ki jaka bat aingo ublai lima kanero sibon bhagiri kilayo sngo ya uji sukses sibon kibre ki bawa sisha ka daga jing sisha hage bakum kini kipor ki yo ban kala komod baling bakan ni keju hik internet ru ka pelong kibre pat ban sya hikai bakla ban sya elam bakla daga ji hikai ki babon pha ki barung lingba kini ki ji hikai ha ki yang kisam jong ki Kristen bat ka pen klumar ki mul jing perkhat bat ka ba pelong ru kibre ban perkhat ba imat ke berkhot ke beja ki pelong bagani ka perthai kan sakut no hagani ka por ko mata ngako abanora ye gani ka subject ka jingma habang gimnang ban khmi lenti ye ka jingwan ka jong utrai ka don ka jingma habang gimnang ban khmi lenti ye ka jingwan ka jong utrai haga gospel ka jong Matius ka nong ka ba arusau ka khot ka ba sapusan hado san huai kemut haga bakut jong ka nong ka ba arusau jong ka gospel jong Matius bat haga ba sedang jong ka nong ka ba arusan ka khot ban kong hado kalai jong ka gospel jong Matius arusau le nong sapusan hado san huai ka ta kemut ka bakut jong ka nong ka ba arusau bat ka ba sedang jong ka nong ba arusan ujisu Ukraine yekini ki atli ki Parsi ujisu Ukraine yekini ki atli ki Parsi nakal nong ka ba arusau ka khot ka ba sapusan hado san huai ka hikai yangi bangin long ki balakre yo bau jisu on wan no apu saul nong kong kahikai yangi kani ka Parsi kahikai yangi bangin long ki balakre yo ba ujisu on wan no nong ba apusan pat kahikai yangi bangin long ki balakre yo ba kumno utrai on dang slem banwan ihane dan arli kijing perkhat jong ki Kristen arli kijing perkhat jong Kristen kawe galong hagabedai bat kijing khmit lenti ke jongi ke jingwan ke jong utrai ni perkhat bau jisu on wan no shen hi on wan no kloi hi nama kata ka attitude jong ki breu
Kalau kau perkat juga beri kolong, bah habau jisu unwan no dan mentua shoyu ni kepercayai, ma, kaba arpat, kajihikai kolong, bah ngin long kibala kre, bayo bah kumno, ngin long kibala kre, dah bayo bah kumno pa utrai ondang ham slam, namar abang ipet kita kimpat ja, kini kimpat long, mong yong bah imat dang slam. Imat kalong kumni si kumni, namala ada betul lupa no arjas nem tam mensuaru kalong kumni si kumni, ma, de imat ujisu nang slam menwan. Baru ar kidei balong kibai ringkat, ngidiban balan si kini baru ar li kijihikai, hakarukom perkre jong ya kejingim kejongi, habang idon ni kejing kimilanti. Larangi perkat tangi ketika benukong bang wau jisu wan no kloy, ngin hapan eno ekeke baro ban perkat tang sepangkata. Ani ujisu undang selam wan ngin ya pelut por swabat ke berkait jog di bertai ngin ya pelan swag ai ke bangin le na syai ke basale hadin post nem ke basale hadin art post nem nang ni sakmat kataru kolong ke bama ye kedon ke jingma habang ngim nang ban kmi lenti ya ke jingwan ke jong trai ka ktien jong blai ha gospel jong Matias kendong ke ba art pusau bat art husan ke bangin lai pej benta ke ong syai hadu komba sansien ujisu ulai ong ye kane kini kejihikai gospel jong Matias nong barsau la juktip ya kakom ko Olivet Discourse. Ani ke jingkeren jong Jisu syapang ke jingwan arsien daga bakmi ya ke jing pu ani ke jing manso jong uso jong uding dembur. Hoi kini ke keren kambun kini ke benta ke keren syapang ke jait benrio Israel baga jing KM jong ka hagi singi ke bakhat do. But narangi pet pat hidu iba ujisu lo ong lupa hadu sansien uang amdan batip ya ka ya lani kasngi jong ke jingwan ke jong trai. Dan batip ya kaya lani kasngi jong ke jingwan ke jong trai. Jisu ukran ye kini hado sansien hakal nong ba arhusau ke dekat balai penriau ke dekat ke basapuar ke dekat ke basapusau pat ke dekat ke basanpo hakal nong ba arhusan ke dekat ke bakhatlai kini kidai hagi bentai ke bangin sai puli susu shibet sansien ba jisu wang uyaiban kata kemut ba amdan sisha manu menurut bala bentip ya kasngi kapor kaya jong kejingwan arsien ke jong trai kejingwan syau ke jong trai ya ke banget ke jong u sibun kinong alam Kristan kilami nado kipor mensua banyak tu lupa bau jisu on sawan ha kata kasngi ha kata hau tau benai ha kata rik ha tau senem bat kila alam bakla ya sibun kinong but kila eno eki baro nama ki yang bau jisun wan no teh ha kata rik hau tau snem hau tau benai kila eno eki kam ki jam joki berkhot daga babut ya kita ki jing hikai daga babut kita ki nongalam bat ha pose anda kala dai kapor kam simlong la pensisya ba kam simlaja bat kam simlong bakal ora ya ka confusion ya ka chaos ka bakraw ba habreng joki kita ki nabun bat bun kila kelap hai dia no naga jingeng ka bahau Jesus semak tin jumlai ko ang kin mi sibun kinong itu lupa ke balam ler kin mi sibun kinong yalam ke babakla kin mi sibun ki baparsian banikai ya ki eke ki bamiadai na kaktien ke jomlai bat kham tam lelai bani thu lupa ya katarik ya kapor ya ubenai jong ka jingwan ke jong trai amdan bala bantep hor jisu ulai thu chapang ki dak kisen rai thu chapang ki eke ki ban saja bar ki ban salong shwa ka jingwan ke jongu handai amsim lai thu ya kapor la nega ya bat ngitip ba ublai ukwa ingi bangin long barabor ki bala kre bat habangi kre ngin kre na do ka donut bat ngin pun kre na do kum sim ta ka ba up kermen bat da kata ka jing kmi lenti bau jisu on one ka tin jumlai bau jisu on one handai lano on one dan bala bantip ya kata handai kala ban jasyan nane kala ban khamslam kata compare kadan ka menga banipi ya ka bangin plet jimut ha ka bedai bat kata ka jingkular ka boblei ular de kular rangi pule Petras upersang ban jubab ya gene ke jing khuslai ke bakum kine ha ka chithi ke jong Petras ka nong ka ba chithi ka ba ar Petras nong ka balai pet ikine ki jo ki ba khuslai ki ba artian sepang ke jingwan ke jong trai don ki ba perkhat bau jisu on wan no sim lawan dan pat ki ba perkhat bau jisu la slam palat ban wan te Petras uang hakal nong ka balai ke dekat ka balai bat ka basa uang da ka ba pi
dah ka ba pitip ya ka ne ka ban kong ba hakisngi ki ba khat do kin wan ki nong kren ben de ki jing kren ben ki ba yat kat ba kum ki jing kwa brai lagi jong hi ba ki da ong hang no ka da ka jing kula re ka jing wan jong u namar nado ka ba kita ki pat men klei thia no ki ai ke baro ki ai sa kum ju ku ma julong nado mendang long ka perthai ki bre ki kren ben ki ong hang no ka da ka jing wan ka jong utrai hang no utrai en wan no handai nado mensualai thu kumta wat kita kinoi thu ru klai thia no klai yap no handai kam sim laja handai ka long kom ba julong ha ka khat ka ba phra ba hado hi phawang handai ya ka ni ka wei wat klet ko heb ba it ba ka wei ka sngi ka long bat utrai kom si hajar snem bat si hajar snem kom ka wei ka sngi utrai le tut chapang ka jingkular kom ba don ke be nyau ya ka jing le tut rei uyai sha slam bat phi bat ubam damon yanoi no ru ban jot no handai babaro kin poi se ka jingkla ka bomut ket khot ka khat sa bat ba khat san na ba kam ta ko heba e haba phi ya khmi lan ti ya kini ki e ke ru to perchang samat ba pen an om syam ya phi ba on syam ya phi ha ka jingsuk ki ba khlem tho bria bat ki ba khlem tei pop ha khmat jungu to pin nyau ya ka jing ya sha slam jong utrai jongi baga long ka jing penem kembau polru ubau para banget me jongi ula tho api kat kum ka jing start ya ka bala ai ha o tada utrai upin slam udan ya ka daw balai ule ya kata ada utrai wan no ru udan ya ka daw balai udan kamman wan no hadai jingkular nak tin ju balai ba utrai on sawan